Haba nga ïohi mynta ka sngi bym don ki nongdie madan te ka long ka kylluid. Ïa katu ka por ba dang don ki nongdie madan long ka khapngiah palat, kim leit lynti tang bad ki briew ruh long ka khapngiah kein. Ngi hap ïa long accident para briew. Te da mynta pat da mynta kim don ki nongmadan nga i lyngngoh ba ka kylluid mo, ka long lynti ka long ka suk ka leit ka wan. Ha ka jingsngew jong nga ka long ka biang duh mynta ka sngi namar ka kylluid ka leit ka wan ka long ka lynti ka syngkien ruh ïa ngi ka long ka kam safe te khyndiat. Nda ka khapngiah teng lon ba kali ba ka leit long ïoh accident ïoh namno. Nda te mynta ba ka long i ba ka kylluid ka long ka best bha kein da lynti ngi. Khapngiah suwit kein. Kylluid ka leit ka wan. Shu tynnat ïaid ruh. Shu tynnat. La bym don kein kylluid ka leit ynne.